Henry kita kibasa bat kita kibayang kem syamla empat tat anda la pendap ya kata ka si hajar senam kane kalong kajimi pat baningkong kane ka bentana ktin jong belai ka bangakwa banyak keren hakane ka sedap hakmat jong ngilang ke bangia don mentah kipra bangai bait ladangi pule na kaktin jong belai balatho hang ni bakani kalong kajing mi pat baningkong ngis ngau thu bat kaya thu yangi bakani kajing mi pat kadon haki ar teli ki bentah kadon kata ka jingmi pat ka baningkong bat ka wei pat de kata ka jingmi pat ka baa kenang hakene ka por pengin ya syailan tungin ya pai menta ka ba kumno kata ka jingmi pat ka baningkong bat ka ba kumno kata ka jingmi pat ka baa ladangi pule kakum nagaktin jong ublai haka jingmi pat ka baningkong ka kentop ya sau teli ki jingmi pat sau teli ki jingmi pat kala kentop lang haka jingmi pat ka baningkong namara kene ka por ngam dakwa bangan keren sipangga jingja haka jingtap ke jong jisu ngait bon na pedang jong pi atip lot ya kata ladang awan rai ki jingkran ki badan ki sau gospel ngangat pi atip khamha ya kata Henry kanye ka benta ka bangakwa kalong banginya syailang nginya tip lang nginya pai menta kumbangala ong sau teli ki jingmi pat ki bahap ka baningkong barkata ka de ka poin ka baningkong ka jingmi pat ka baningkong ladangi pule nagaktin jong belai kaya tu yangi habala kem yu jisu lasa narpna balatep yau haki sau gospel kaya tu kata bat ha kata kasngi loong ba hakasngi balasa narpna yu jisu kijing tep kilaan bat ki riu khoi kilami nagajing tep jongki kene kalong kajing yap kebampat juja mana-mana judan kait na pedang jonga jong pi ki belayo i ya kani les bangin yo i habatep ya kino lagalongi ke bahaye lagalongi ke paramarjan paramarpa lagalongi ke bai bathan ngimpat jo i kait mana-mana bangin yo i ka porbatep ki bahayeng ki parlo ki jongi kinmi pat ki wei ki nong yap Henry hakene ka por laang ba kilami kine ki riu ki breu ki balaya tang ba kim syami hakata ki breu ki bakin yoi kita ki bayayeng hablum karbari kim syam tip ai lakine ki breu ki balaya kimi ne Henry ka ktin jong belai ka yathu ba ka jingtep kalaang bat shibon ki riu yap kilayami na bagi long ki riu Katkum ka kitab jong kikam apostol ke baar dekat arpusau kaang kajinyap kamla ban bat neta te merau yau nabau belai wala penmi bat yau hang ni ngis ngotu bau jisu hadin bolayap kum tu lami amentaga sengi balai ngis ngotu bahang ni ken kajing mi pat ka baningkong na pedeng ki nong mi pat ka balami kadai kajing mi pat ku jisu hakasngi balai ngin ken mau bahaya kata bakani kadai ka poin ka baningkong bau jisu dai usok ningkong ban mi pat na pedeng barok ki balayap Kidan bon ki para banget, kidan bon ki beriu, shwa bu jisu dang don ka perutai, kila dep yap Henry Kim mi pat.
hang ni laong kaktin jong oblay Henry menta yu ukres lapen mi pat ni kebayap bat laja long usok ning kong na kita kibat yo thia no kachiti baning kong upor sekinong korean khasan arpau kaya thu ya kata kadang jingmi pat ka baning kong ka bahap hi hakne ka jingmi pat baning kong kadang pan ka baning kong nang ta sakaway pat ka jingmi pat nginya keren lengkat hadin bau kres ulami pat kadan sakaway pat ka jingmi pat kaktin jong belai kaya thu yangi bakito kiriu khoi kibalami hak tu kasngi kibalayap ujisu hadin kasngi balai hakata kasngi balai ngamot banong habau jisu ulami pat naga jing tap jongu sakine kiriu khoi kibalami naga jing tap akasngi sa nar pnau jisu kilayami pat kine kiriu khoi kibalayami akasngi yap ka jong jisu kilayami pat hadin mau jisu ulami pat bat laong ru haba kilami pat kini kiriu khoi kilayalan syapok kanong ba Jerusalem andala lech kanong ba Jerusalem bala ong kaktin jong ublay ba kilaya pau haki babun le sela ban ong kibahayeng asam jong pi kibalami pat kat bangi ngidang don langkum ne kibau hang ne kaktin jong belai ka ong bakine kiriu yap kine kiriu khoj aba kilami pat hadin bau jisu lami pat kilaj syakanong ba Jerusalem kilayami pau hai ki babon haba kilami pau ki babon kimi pau hai ki bahayeng kimi pau hai ki paralak kimi pau hai ki lak ki jar ki ba ek batai lese kani kan long ka jing lengo ka ba krau ya kitu ke bayoi ong na menta ladang ingi ya dang ne shatei ladang ang ya dang ne shatei lada pipia dang ne shatei la ban ong ha ka por men mit undan uwe ni ke bahayeng jong pi uban mi uban ya kren bat pi haba ulade yap kala long ka jing ting ka ba shirkai ngangai bapinjin dalai rengko syani bacatai ngangai bapinjin dalai lengnya pindalai kelumar minta hang ne pidangi syong jingeseng lesei chairman syong hang ne udon sawe bayak syong lang hakami hang ne marjan i chairman indan rengko nang ne satai ngai ye kata ngidang ya don komne san ngot ki breu ki belayap nang ni la ne na kabalang kimi lese kala ban long ngan shwa nuk sa ki to ki barem men shwa ki wan pau hang ni nginda lengo ban yo ya lang ban ya kendu ya kiriu ya namar ken ma watang habaya thu khana chpanga jing ya breu ka por men mel nisngu turem meladi nisngu tie kano tam lele ngi ya jengkat berbaya lese hakata ka por kinwan ki ibahayeng asam jong pi kinwan man peni itu ya pi hey nga dei wadeng pidang ikan mau nga dei ka kong pidang ikan mau nga dei ka mai it upa it ang kaktin jong belai ladang ipule hang ne ka ang bati jing tap kila ang bachibon kimat jong kiru khoi kila yo thia kila mi pat bat haba kilami pat no te na ga jing tap hadin ga jing mi pat jongu kila lecha kata ga nong ba bat kila pau haki babon Matias arko nyau san puar san pulai kaya tu ya kata bagi lecha ga nong ba Jerusalem kila pau haki babon kini kidai kita kiriu khoi ke balami hak tu ka puar basanar pna Jisu bat hadin kata loang ba ujisu ulami pat badula pau haki senran bat haki wei rude henrei ujisu upau haki babun ki bre nang tas ka wei pat ka benta ka balai ka bahap ka jimi pat ka benengkong
kalong ka jing mi pat hakas ni jing rong no kaktin jong oblay ga yatu ba shwa ka jing sinshar umrat klau ya ka pertai shwa ka jing sinshar umrat klau ya ka ne ka pertai barokawai kan long shwa ka jing mi pat ya ki bayap hau kres kan long shwa ka jing mi pat ya ki riu khoi ki balayap kan long ka jing mi pat ya ki baying sam jong a jong pi ki balayap hau kres bat hakata ka por ka tin jong belai ka yathu yangi larangi pulena ka nai ki thasolani ka saw khan reu ka khat ka ong ba utrai unwan hiana bneng bat ka jing risa u anger rang ba un saperta na bneng rengkat ka turoi jong belai bat kita ki bayap hau kres kinyami bat no shua ang kasiti banengkong sikita solani bat hadin kejing mi pat kita ki bayap kan sadon patsa ka jingrong ya ki riu khoi rengkat bat kita ki bayap kan don ka jingrong ya ki riu khoi rengkat bat kita ki bayap menta kanika tin jong belai ka ong hang ni anda kum ta mangi ki badang em ya ki balapan sa on rong no yang i lembat ki ha ki lo ya ka ban ya sham baru try junam ang ka shiti thaslani baneng kang saw khan nyo ka bamot hang ni ka lang ba manga ban ma phi ki badang ya don hang ni haba utrai ulawan ban put ya keturai leng bau anger jangu shibon ulawan rong bat kilai mi pat kiriu khoi naga jingtap bat bon ladangi long ki ba khoi ki ba hak na pedang jongi kat bangi dangi shong jing seng kum ni ngin sha rong no ladanga ngadang kren mentahang ni kendit bang sha rong no ngam tip layo ine em yang tu flame ka jingrang no imai jong pi idang don hayeng nang i shong kai lang bat pi namar ba ide riu khoi isha rong no temen basan gi shong kom ne namar ba ide gi riu khoi kalong ba kan dit ba ki sha rong no ladangim pai phang ye katang i tip tikna bangin long ki breu ki basyapti ha kata ka por ka tin jong belai ka ong bakan long ka jing ya ja breu ha ki shlong ki thau ha ka hima lese ki bahayeng sam jong pi lagi long ki dkhat lane imai pa lagi long ki para ginmen haba ki long ki reu khoi kinja na ye chano pin lajwat ladang impule na kaktin jong belai ngin penlut kaya ka por bangin yawat lese ngin ong be kilayat kilasya penyap kelep kilasya kidnap hai kata ka por ka jingya ja breu kan long ka bashir khai ya ki riu khoj an sarang no namar habala rong ye kita ki riu yap ber ki riu khoj lada manga ba ma phi ngi long ki riu khoj kin sarong un sarong kata ka por namar mangi ki badang em ye ki bala pensa an rong no lembat ki hakilo kata kapor kajing yawat breu ka pom kai kajing yawat iki bahi ngesam le se imai badi pa nginang ye trailing khalang isya rono ija kensan namar kaktin jong belai ka ong lada pia don armut on rong yawe na pedang jongki hang ta kan long kajing syapti ka bashir kai ladangim long ki bala pule ye kaktin jong belai reladangi pule ye kaktin jong belai ngiladap tip biang kam syam long shu
Kano ke jingling ngam tep lau turai unwan rong no hagano ka por bat hagano ka ayam namar ka tin jong belai ka ang ladangi dangi shong jing seng kum ni ar lai ladangi de kiri khuj ngin ja la ja nang ni le seng ye long kiri khuj baro ka ni ngin ja lut nang ni henre yo ba un I tanggu wei ban ye tu balarong yaki kata ketika poin ke balai pakadai ru ka jingmi pat ka bahap ka jingmi pat ka baning kang bo jisu nang tas ka wei pat ka poin ka basau ka jingmi pat ka bahap ka baning kang hi ka lang ka jingmi pat ki martel ka tien jong belai ka ang hadien ka jing rong no ya ki bayap bat ya ki ru khoi kan sadon ke jing sensyar umrat klau ha ke bah nyau snem un sa sensyar don bor ya ki bam ngai bat ya ki bangai bat ki babon nang ta to tiap ba ki bangai ki la syak rong bon shua re an don tang kat dokan ni ki ban ya dan benta ha ke ni ke jing sensyar umrat habala sensyar ne murat klau kajing penyap ye ki bam ngai kan long ka bashir khai kajing le dan bor ye ki bam kongo kajing sensyar dan bor usensyar halo ladi lada phim ngai ula ban penyap bat laang bahang ta kin sabun kinong yalap kin sabun ki syakri ubelai lagi long ki pastor lagi long ki father lagi long ki teman basan lagi long ki samla lagi long ki mi ki long pa ba ki khnarep ki bam ngai ia uni umrat klau un sapen yak napang namar kas ngi jong ki mater dam ong kaktien kadai kata man laki snong ki ther ki bam kadai ka sngi jong ka jing sha shitam ki martatam namar ka kten jong belai ke yatho yangi bahade bau merar klam ulale ye kita bara bat shwa bau trai unwan ha ka jing mi pat ka ba ular rong no ye kini ki martel ki bala syak penyap ula penmi pat ye ki martel ki bala syak sitam naga bentaka kerteng ke jong kata kadai ka tien jong belai ka bakran lagi long ki bahaying jonga lagi long ki bahaying jong pi habangi kilong ki riu khut habaki syak penyap reu trai un sawan ban rong ban penmi pat ye ki naga jingyap namar kaktin jong belai ka ong ubasok baru bakhoi long utaw badan benta ha kata ka jingmi pat baning ka halor kini kata ka jingyap kam don bor sho henry kinsa leng kileng do jong belai bat kin sin shalem bat usia hajar senam jing pen pau ar pau henriu ka keren ni kata ban on sarong no ye kita shwa ka jing sinsha shi hajasna ha ka ban sinsha de kini kiriu khoi ha ka ba kini ki nong pap jin sai dan menta ha ka jing sinsha kiriu khoi kata ketika pan ka basau ka bahap ha ka jing mi pat ka baneng kau bat ka jing mi pat ka baar kane kalong ka jing mi pat ka babaro salansar ki breu ki bayap ki breu ki badang lagi long ki breu ki bapop lane ki bahop ken sami pat hakaktien jong blai ka ong bat pon na kita ki bayo tia hakadau mat ka kendo kin kendet ka wei sha ka jing em bam jikot bat ka wei sha ka jing leran bat ka jing ja buram bam jikot angka kitab udani ar khat ar kalenang ar khat ya kata bat la ong ru bat kinyami no
kibayale babha sya ka jing mi pat ka jing em henry kibayale ya ka bamba kinya mi pat sya ka jing mi pat ka jing rem yone san arp khandai ka kren ni kata kin sami kibahak bat kibapap kin sami kibahayeng sam jong ajong pi nga ne ma piru bat kata kan de ka jing sanchar ka ba on sabishar yang abad ya pi lakat kom kano ka jing le jong ajong pi ka dok kalong langile pop on sarai penrem kumbalaang akene ka gospel yones san arp kendai langile ho on saai ka jing em henry tang bakin mau bakita ki baro hadin ka jing sensyal marar klau kita ki baro ki briu kin sayami pat bat hangta kan salong ka jing bisa kata kadai ka jing mi pat ka baa kalong ru ka benta ka bas ngau ture madu kata-kata ladangi kum ki kristan ladangi kum ki kon jung belai ngin yami pat agat sengi on sabishar yang abad ya pi on sabishar ke perlok jongi on sabishar mai pa jong pi on sabishar ya ke par kata kadai kabau terai ukuran ke gospel Yohanes bat kitab kejung Daniel bakita ki balik palat kin hab shi ke jing lera bakita ki balik ka babha kin yo e ke jing em pam jukat kita ki bam shamla le ye ka manu terai kin yo ke jing ja boram pam jukat ke balang ka jing ya ka banom dekat bat gamensi Henry kita kibasyakri ka manjong balai kindan bentalan hakata ka jinipan ki para bangai bai hakane ka step ka bamenta kane ka khubor jong ka jinipan ka don ru ka jingkeli yang abad ya pi bat kata ka jingkeli kalam ha ka jinipan ka bakat no ka ba manga ba na pingin dan ha ka jing mi pat ka bakat no ka ba manga pat mapi ngin ya don benta ha to langin yo mi pat aswa kini sautli ka jing mi pat ka bau kres ulaong berlaya to lada manga pat mapi ngim yo benta ha kini ka sautli kimat jong ka jing mi pat ngiken ma bangitip beng bangin sayo ka jing mi pat ka ba ka balong ru ka jing bisa kaba kiriu yap bat kiriu khoj lan kiriu pap kinya mi ringka henry hakene ka por bat kilemat kaba mentai ki para bangit bae kene ka khubor hakene ka por kalang baka khat yang abad ya pi bangin syakriyo belai ka khat yang abad ya pi bangin ya em ka kum kamon jong kres bangin yo ya ka jing mi pat ka baning kong kalong ka jing mi pat ka badon jing kermen lepa Namar jal ubakan top hakata ka jing mi pat ka baningkong un sadon lepa ka jing kermen ba un yo haya ka paradise kata ka jaga syang pam jukut ka badap da ka jing kemen langi kwa ne ya ka jing mi pat ka baningkong ka jing mi pat ka ban kenom don syuk ka jing penrem ladang ilai em katum ka manukres ngin sa syarang no shwa ka jing sunchal maraklau ngin laj na ka jing jinja hakne ka porom dai banga penting ya pi henry kalong ka khubor ban khat ya pi sya ka jing kelapa mot bangin yo ia kata ka pan sngat ha ka jing mi pat ka baningkong habau anger jong utrai wan ban put ya keturai ngin ya don bentalem kita ke jing mi pat ka ba on rong lana on pen mi pat yang ladang impat ya pru ngin ya don benta kita ke bala rong ka puar badangin
ladangila yabruk nginya dan benta ha kataka jingpot o anger rang ba ya keturai jong belai kenang bangin yo iya ka jing em bam jiko ki para bangai ha kena ka step ka ba menta to ngin perkhat bat pusan yala deshiman ha ka jimi pat ka bakat no pikwa kani kalong shimet bengin jubab dai manga bala ban jubab jaka jongki dai ma pi haga jaka jonga namar ladanga ngala ban syakri yu balai ban emba syam la rong la khat na ya pi lada pi la ban le konta syam la rong la khat no ya ga ande kek tin jong balai ko ang jar ubale ya ka baba un yo ya ka bai no namaru breu baru kristana ba uia maka pertai uia merengkat ka bai nong bat ladangi pule nak tin jong belai ka keren syai tongin pe sya persya kadak ban yo ya kata ka jingya thong ka balong ka jingkhat basaneng ba ka jingkhat jong belai hau kres jisu min ya pe kat bang idang maka pertai bangin yo ya ka jingkhat basaneng bangin tan benta hakata ka jingmi pat jisu hakata ka jingmi pat baningkong bangin laj na ki ai jong kane ka purthai andrai kum ki kristan ngin buk ka thong la kum no habang lalong kristan ngi dai ban yo ya ka jingmi pat ka baningkong ka ba ukres udan benta hakani tongin long ki breu ki baya be brai ya ka tin jong belai ha ba ka pule ngin long ki breu ki baya be brai ya ka jing em ban syakri yo belai kenang bangin yo ya ka jing mi pat banengkong da ka bangin pule ya ka tin jong belai met labas tap namar siti po syaki Filipi ka ong ar khan reu da ka ba bas cam ya kita ki tin jong ka jing em da ka bangin bas cam ya ka tin jong belai bangin light naki ai paro kene ka singi jing mi pat ka ba menta ki para bangin ba ye ka khat yang apa ya pi ban long kinong ya mare thong bat ken mau ha ka jing ya mare thong la dangim long ki breu ki bala kilan met lepa ti kena bangin syara la dangim long ki breu ki ba em singi ha ka praktis ka jongi ngin sa syara kajing em kristan ka jongi ru kalong unta ladangim long gi breu ki baduai ladangim long gi breu ki bakilan met aka bapulei ka tin jong belai ngiti kena bau syaitan unwan ngin sya'ran nginum la ban yale persya yaki ai par namar to tiap ai bagane ka sngi kan long ka sngi kepala penmi pat yang apa dia kini la kalong kajing mi pat aga jing em ka jongi kajing mi pat aga jing mut jing perkhat kajing mi pat thmai aga jing em kristan baro namar to tiap bakane ka sngi esta sande kedai ka sngi ke bakraun ke bakrata dei kene ka sngi esta sande kasngi ke bala penem yang apa dia pi ken mau ki pra bangai ba ye dan jing ai sngo pha ke ba kham kordol ba ka ba kamung santam ma ka prothai laj na ka ba ukres u ai sngo pha ye ka jing em na ka ta jang dan weiru parlok la ne ki ba ye ngasam ki ban ong ai ngan yap no manga ka jang jong pi ladanga ngatu ngatiem ladanga ngapenyap riu lese karai jung aying bishar kalarai ban penrem yang ar ka baju pasi lane hakino kino ki benta bangan sya penyal ken mau anam tan na pleng chang pi la imei pa jonga la ki ba yung sem jonga ki ban ong ko ka ying bishar badan buram lada long ai ngan yak manga ka jaka jong u ai ngan yap no manga ai kene ke ching pen shitam kanwan haka jaka jongu kanwan hap hanga ngangam la ban ong yaka
ta ka kendien lada kano rai penrem lesena ka shnong lesena kano ka benta ngemla banle yek paro Henry Jesu Christ ula banle yekata Ujisu abau belai ula temu ban penjot yek pertai Henry ula ai dalau kun bela marwe bela kamarwe ban yap pli badai uni ubla sha halo ding pna ula yap jaka jong pi kane kalong ka kubor jong ka jing mi pat bangin mi pat na ka jing mod jing perkat jongi ngin thau thmai ya ka jing em bangin yo don benta ha ka jing mi pat ka baning kong bat bangin long ru kita ke bela pen scam akmat jong belai shwa ba utrai unwan ha ka ba ublai un kar kho ye kene ka khubor ha kene ka step ka ba menta ai ba kene ka khubor kan shong sa lembat phi bat kan long ru ka khubor jong ka jing pen kin ma na ban ha jong phi